Kurbah nakaslem jong unong san Hima. Paidbah ki baju kedawi ke jing bakla ni ke jing bha ni ke bangi khot ki ba comment kila Jingmut ba amazing Kurbah ba Rung no shaka saying voice of the people party hadian bagi comment ha YouTube unong san Hima ya ke khubor ba penmi ka boong la ban mi no ba amazing Kurbah na ke UDP namar ke jing shale bom sut nyaw kani ke khubor la thap ka khat phra tarik menta ubnai ha YouTube channel unong san Hima Henry lapet iki ba komen kila janpoi pras pa ngut hapo arpusau kenta tam. Haba bisha ni ki ba komen kumba khandai 4% ki bala Jingmut bade ban let penyeso no bat kaseng VPP. Henry la lapet iki ba komen ki don tangkat tu kaningut ki ba Jingmut ban Rung shakaseng NPP. Haba unong san Hima ula persyang banekran ber UMLA ke UDP uba sensha lingdo thaba umkwa ban kran AA namar hadu menta umpat yo jingtep AA namar shumi tang ha social media. Kuman shipun kenma uba amazing Kurbah uba day unong yalab election uba pau nagaseng UDP haso yong constituency ha usnam ahjar fulai ula ban mi no nagaseng namar kinong yalam jongga UDP kilas dang ban le kyar yu hakini kisi uba amazing Kurbah uba day unong yalab election uba biang bha kanya ya ukurtong ke UDP haso yong constituency hadu ban wanra ya ke jingjob ya ukurtong uba sensha lingdo thaba Kajing sengau tenat ki Paidbah ban sengap ya kajing kran uba amazing kedai namar ubiang kinya ban penpai lada kino yalam ke NPP ki kran haman kajing yalang habakiwan sya yong ban yalap election ya ukur tong jongki uba samlin malyang uba amazing udairu unang kershan uba kemat jong uba samlin malyang hak election MLA hau arajar khatpra hak por bu yakun nagaseng HSPDP handai hak election MLA hau snam ajar pupra ulalet kershan ya uba HDR lingdo bat nang ni ulas dang ban pin i kasap jong u ban kran Paidbah habala sapryang hak YouTube haba uba HDR lingdo ula khlat no lami bujli da uba sensha lingdo thaba handai uba amazing udang yaine ban kershan hadu bandawanra jingjob ya uba sensyal. Katba kisngi kisnam kila yaj mentala lai snam uba amazing Kurbah ula sedang ban sya lekyar ya MLA bamenta uba sensyal lingdo thaba ban hakino yalam ke UDP seng kemi. Kaba khampau shu ke jing lekyar ke namar ha ke jing yalang ke UDP ha mau ngap ke bedang shulong ha ke khandu tarik menta ubnai kim shimla pentip shu ya uba amazing Kurbah kani kala pendu mensim shu ya uni orang ba. Ki khubor ki thu ba uba amazing ula ban ap hadu banakut kani ke election steng samoy bat mar shukut ula ban mi no bat ban Rung no shagaway ka seng ka ba usngo bandon kanong rim Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom kejop ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjob ki urlong bat ki kalalong ka shisha MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok